Ka shithi ka baning kong upol siya U Timothi kalenong ka basaw Henry umensi mu ong syai bahagia ki bakadu don ki banhap no na ka jinget da ka pensya skor ha ki mensi masyukor bare ki jihi kai ki ksut da ka jingle arsap ki beri ki bakren lam ler mala thang saw ya ka jinge tip lem jongki kumdo nar saw ki ba adong ban shongkurim bat ki ba hukum ban kendia no na ki jingbam ya ki ba U Blei ulat haung kan ban priang ya ki daga ba aingu da kita ki ba nget bat ki ba tip ya ki jing shisha na ba ka jing tha U Blei baro akalong ka ba pha bat omdon ru ka ba on kan tat no lada priang ya ka bat ka ba aingu na malapen khu ya ka daga Ktien U Blei bat ka jing duai lada me pen kan mau ya kita ki para banget syapang kini ki ru menlong U syakri bapa U jong U Jesus Christ malabasa haki Ktien jong ka jinget bat ki jong kata ka jihikai bapa ia ka bamela jubut Henry kentat ya kita ki puris kam kai bat hala bat babit bat tomen penmelien ya lede syaka jing U Blei namar ka jing penmelien ya ka met ka mentoy tang kendiat Henry kata ka jing U Blei ka penmentoy syaki baro nabaka don ka jingkular ya ka jingem ka pamenta bat ya kata ka bansawan kani ka Ktien ka bashisha bat ka babet ya ka ban priang baro phar namar na ka benta kani ngitrei bat ngiyale nabangila bu ya la ka jingkermen hau Blei ba u balong unong penem ya ki pri baro khamtam ya kita ki banget ya kini ki ru to hukum mato hikai to wan a yanuru ban iben ya ke jinglong samla jome Henry to men long ka rukom ya kita ki banget haka Ktien haka jinglong jingem haka jingiet haka jinget haka jinglong sngur tat ondang awan to men minot haka bapule haka bakentu haka bahikai wat lendet ya kata ka jingai ka bahami ya ka bala ai hame da ka jingi thulupa lembat ka babu ya ki kti jong kata ka presbytery to mi not hakini ki to IT lot yalade haki bakata ka jing roy jome kanyo pau habaro to sumar chapang yalade bat yala ka jihi kai to men yai ne hakini ki namar haba mele yakini men pen yalade bat kita ki be yos ngau ya meken